Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Hatu pidon am katong manlong kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kajongpi. Ke admission club play bani ai ki course ki bapel. Kadon ke degree course, ke diploma baga advanced diploma course. Kita khot jong ke executive committee jong ke Meghalaya Cocoa Association hapo ka jeng lam jong uba ai ban ri kupars emle kum president ha ka arpo artrik ujlew aja apenrew kali jungo ya ka coaching camp ke badan Hakinshi East and West Castles district bar banyak kendoru ya ki khna ila ka Cocoa ki barang dan hapo ka jeng sha hikai ban pinkre la ka banta ban mikmat ya ka jela ha ka national games ha ka jeng ila ka Cocoa ke ban salong house nam aja arpunyo ha ka ni ka jela Hakaji keren ba kebati CTB hadin balawai kajeng lang u president jong ke MKKA uba aiban recupers emle ulai tho ba kidan sapu armut ki khna hagen ka kam hapo kajeng khmi jong u coach u contract pam sana tomba singh bad ka assistant coach ka maka ban pe lang lauriniang bad ulai tho ba kini ki sapu armut ki khna kidei ki blasa je leng ba ka talent scouting na ki arli ki district jong jala bad kidei ru ki blasa je leng ba ka final trial Ubas emle ula kenturu kena samla ki baishimenta ha kini ki chingila kai bala itu dak International Cocoa Federation bad ula itu ba hapo India kalon ru Ultimate Cocoa Championship ha ga baki player ki shathi da ki clothing ka ha shi samoi shosho na kaliang jong association kal ai khublei ru ya ka sarkar jalla ka bala shim khia ban pinbit pinbiang yek jingnan kam jong association ha ga chim kre ya ka national games ni don nang ni ha po jong kadika coaching camp kemudian nang ni po jong ka snok kachi ke indoor sports hall jong ka kachi pelun na kalian ki executive committee jong ka Meghalaya Cocoa Association gila one ban expect ha ki bidai bakandika coaching camp kaba gila pen kre na kabanta ka 39 national games kaban long of snam arhajar apnyo hang ni po jong ka state ke jongi ka Meghalaya Cocoa Association na du mangila form house nam arajar khat nyo ila yo ban register rekat baka sarkar ban ila yo ekjing itu nakaliang jongka Meghalaya State Olympic Association nakta akaju aporu naka Cocoa Federation of India bat menta nakaliang jongka Meghalaya Cocoa Association apdeng jongka jing ya trailang rekat baka ipor jongka sarkar ila yo ban form ya kanika coaching camp bat ni la yo ro kanika jaka ban penlong ya coaching camp hang dia ka snong hang dia ka si kum ka jing mat phang khan diat kalong ba na ka liang jong ka sarkar ka dan ka jing thmu na ka banta ban kentiu ya ka jing la ka sport sapo jong ka dika state ka jongi ban ni pen pau ka jing sokuman ka bakrau ba ka kuku discipline ka jongi kadai ka way na ka discipline dese ka belaya chaprang apo jong ka dika state ka jongi bat mentah ka ni coaching camp ni dan saupu armut ki khna na ki pratli ki district ba apo jong ka state ka jongi ila pendep ya ka talent scouting na ki khat artli ki district ba apo jong ka state ka jongi nang ta gila pendep ru ya ka final trial ka bangila adep ban penlong hangte ya kanong ba aslong bat kini kena lagi pratli ki district ki bapo jong ka state ki jongi na East Garo Hills district ru kidan na tanah North Garo Hills district ru kidan bat kebasa nang ta ki dei bet na kini ki district ki badan apo jong ka rikasi panjantia ki jongi hakani ka coaching camp ni penpau ka jing sukuman ni ka sarkar ka bakal airu ya ki coach ki babiang bat coach jongi dari players jong kari India baru lepas diploma ru na po NIS mat kadi coaching kami i kan along gajing mentoy ka bakrau kam tam ye ki kena ila kai tang apdeng de kita yo hadin ba ngila sedang ya coaching kam ho benai January na kadiang jong ki kena kan thai ki jongi ki bani ki players hadin ba kala di ismerta kan North East Zone Cocoa Championship ila yo ya ka bronze medal bat menta ka aims ka jongi ka long bangi di banyo medal
mentau senam hakiran san kuma ka North East Zone Koko Championship wat haki national level ru. Te kai ka bangidan ban ong ka ni kapor na kaliang jo kami Koko Association ni penpau ke jing sngongu ka kraw ya u Chief Minister jongi Shri Conrad K. Sangma. Bala ai ke jing rap ya ki association lingba jong kini ki khna ele kai nang ta ya ki coach, assistant coach, young professional but ya kiwai pat kiba nakaliang jongi le singin senang bu ya ki proposal. But ni penpau ka jing sngo kemen but ka jing ai kublai ya sports minister jongi Bamenta Shri Wailat Miki Shela ubala judan hasenda jongi haman laki cap kibangi ngidon kam ya u. But se kani ka jing ai man sim ka jong u ka jing trailang jong sarkar but ni ka association nakaliang jong iru ngimdan ni re nginang yai trishitop nakabenta banwanra ya kanam ka burom banwanra ya ka medal ban kentiu ya ka rang ya ka position jong ka state ka jongi hapo jong kari India ka jing tu ka jongi kalong bangi dei banyo medal bet ha ka national games pat katahi ka dei ka jing trang ka jongi ban pun urlong ya kani ka jing angnut jong ka state ka jongi bat jong ka sarkar ka jongi kabakum kani ka kabu kaba ka national games kan wan hapo jong ni ka state ka jongi desi kanlong kum baong ka tin pareng it is a dreams come true tolong kum ka jing pots new bat menta kelawan urlong bat kani ka kabuk siar ka kraw tap yaki kena ile kai ka jongi kibana kani ka state ka jongi kibanyo yasimenta ka national games bani yasimenta ka national games kani ka kam ka ba tam namar bangi ban qualify ya ka discipline koko kiban wan yasimenta ka national games ka state ka jongi kidan tang top 8 atrai pilala ban sotu ba katlo kalau ka ba banyo rung ha ka national games. Bat kasti ka jongi lesi haman na ki discipline namar ba kadai ka host state kam dan kaman qualify. Nei kinyo ban ni simata habaro ki discipline. Namar kata-kata ni kerpat ya baro ki players lesi mdei tang ka discipline jongi ru aman lagi discipline ki kena ile kai ki dei ban tristom bat ban penyo medal. Balada pio medal kam dei ka jing mentoy jongi ka association. Kajing mentoy kandai kabaningkong ya kitu ki kena kibayo medal kabamut kinyo ya ka direct appointment na kaliang jong ka sarkar kinyo ya ka kam sarkar ngila banyo gold ngila banyo silver ngila banyo bronze ni ka sarkar krapan kre ya ka appointment letter ya baro kena kiban penyo medal house nem araja rafinyo hakan national games nakaliang jongi ka Miklas association Koko association gidan nang ni yaki executive members ki jongi naki Henry Tuliki district but ngin senang penyiar susu yaki members ki jongi naki weipat ki district kamtamru na Garo Hills ka apil ki jongi kalong biar baro banginnya trailang bat ngi ka association ha baro kiliang naga bentaban pentelun seprang ya kani ka jingi da kai kuku apo jong kani ka state ka jongi kawai pat shwa bangin penkut ka disiplin kuku ka deiru ka tough games kena benong bat ngi juong ru bagade ka mind game ngim dan kam tangi ka physical fitness ngi dan kam ru ya ka jabir kumno bat ni kai bat ka scope nak bentang jing dak kai kuku kalau ada nadu ka state level ka North East level nang tangi dan ka national Koko championship under 14 under 16 under 18 but above 18 ka badai nak bentaki senior but hari India ngidan ru kumbalong kiwi ki sports mo ka kuku ka dan ka ultimate Koko championship hakaba ki players kila ban Tiet, ci ayom daki krur. Bat ngila ba di iru ya kata hakiran san lingba ki YouTube bat ki newsroom. Nang ta ka kukuru kadai ka bala itu da ka Indian Olympic Association
nang ta kadan ru ka international Koko championship, ka Asian Games su kadan, but what hadu ka World Championship. Amar kata kadaw gi aware gi khot ikna na sor bat na nokondong. Bakin sium ye kini kecingil akai Koko. Kum kawai ni kecingil akai. Kabalada pi le akai ba pi o medal. Kan long kecing kerku na kementa kecing em kecong pi. Tam kini kekitian ke bakandian ku boleh sibon ku boleh siajar. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.